UCM bathama ka KHADC ba panyat CM ula ong ba kumu nong yalam unya khun bagi pras pangut kinong tre ka KHADC ken amat satya ya kajingdu tulop kumba mat kinong tre ha district council jong ka rilum jantia ba rilum garo ya kani ula kran haden ba ula shimti kum UCM bathama ka council ha kani ka sngi ba ar kabini uchulong jiman jong ka KHADC hoi hadu menta pimpat ki pimpat don ke kubor ke ban yok song ba kandon ke jing bom yok tulop shu ki staff ne ki nok tre jong ka council te kuman chupun kan mau KHADC ka total strength ka don kumba praspa tamduna ringkat ba kentuk na ki officers ki engineers ba lo te bat kani ka jing don jong ki praspa ngut ki staff ka strength ni council ka bu ka council ban penulut ban siu ke tulop kumba saukulur haka shisnam tamduna te ladangi ken haka shisnam ka along san pukulur tam but kani ka san pukulur tam marshiteng ki bangiyo ban siu ke tulop hangni ka debit naki own revenue naki own resources ke bangidon ki jingmi nalade ki bakan thuk ka professional tax namta ki fees kini kita ki ba bopun jak hani kidon ki tolls ki we te kini ki royalty naki minor but ki niki kini ki ding ki we te kani ka penlong ini bangin yo 50% nak kena expenditure habitat ka establishment ka bangi yo nalade but ka batampat nang ta ni ju yo nak state government ka bangi ong ni kata ka share kejongi ka bangiyo na ki major minerals kamtam no doyong te kuma pilaktif hadin baka NGT kelak hang no doyong hapo Meghalaya nadu usnam arja khasaw kanilu kadi kawai ka balak bu jing sebakan wan tikana kani ka jingyo jong ka council ka badi ka baha banyo na kani ka marpo khndo kamtam doyong Henry Kidon be hipat ki jingni kidon ki bang ngiyo adu nalol kini ngiyo ru naka motor transport share ka collection naka nika tax on motor vehicles te katu kat ni benta ka Asia ka council but kini ki penlongi benlak ban pendap te Henry kamut pat bangi lak biang Henry kidon ki cap ki ba bapli ki staff ki officers ki so syaptian ki sosier yo ada si kapoi kapor kensan gitu ya ka tulok dan nakaliang jungi kaniru dikawai ka bangin shimkia ba nakaliang kanika kenhon ba kmai ki isi ba kmai ngin penti kena ba kanam don kum katakan jingdo tulok hangi poke HDC kum balong hapo JHDC ba Garo Hills ngin penti kena kata namarngi sotu ladakan deko trekam hapo establishment haki departments do pair kanwan rak kajing dekok terekam hadu bat kipai ba te bakanam kata ya kajing du nong yo pai ba haki benta ba pair hang ni po ki samtli ki district ki bakan thuk ke East Khasi Hills ka Riboy district ka West Khasi Hills ka South West ba ke Eastern West te kini ki sam district ki bahab ka chimpet jong KHDC in persyangkat bala ki badan kam let's say nadu ka judiciary ki badan kam hadu ki department ki office pair kinum shenju ya te nama ka daw ni dan kam ban strengthen dan kam ban klang ya ka establishment jong ka council handi